Hangani ke por ka mentang adap dak jing sungu you blay. Ya ka ba sa hisien pat hangani ke por ngayo ban ya kren bat pi bat kam tam ban sam ya pi nagani ke ktien ke jong blay. Ai ngu you try ban ka sngi che ka sngi. U try u ai ngi ke ka mana, u ai ngi ke ktien. Ya ka bangin yo ban pam. Kedang ba ka man sim jongi kan tegen bat kan dap. Tadeng ta klem ktien ke jong blay. U Briew nyap. Tadeng ta ni pediang supai fi sini ke channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries. Ban ga it chai fi da ka jing it jong try. Pangada duai ngada kerku ipi. Po blayam unang kerku shu ifi. Unang penroi shu ifi. Unang le bha shu ifi. Pinang yo I ki kamba ki jong try. Naga sngi she ka sngi. Ka ba urlong ha ka jim ki jong pi. Bo try kur ku ki kon ki jong pi. U penroi ki ule kamba ha ka jim ki jong ki. Ba ka yeng ka sem jong pi baro ka we. Shisha kumbu ong yo Abraham kum tau ong ye piru. Daga ba kerku ngan kerku ye pi. Bat daga pa penroi ngan penroi ye pi. Shisha uni utrai jong ka jing ye. Utrai u babha. Bat fin kimi lenti na am tang ya kata ka babha sudah. Namar ulong utulong. Uba nakata katulong kami tang ka jing bah sudah. Tadi tang ngai try kerku ye pi ka ni ka sngi. Bat ngadon ru ini ka ktien ya ka bangan pen snow. Shapi ya ka ni ka por ka bamatala dapi don ya ka Bible ka jong fi fila ban puli lang bat nga no Matthias ka nong ba arfway ka ni dekat ka bakat pra ka ongkom ne. Tiha ba ulawan pat sesnong men step ulas no tengan. Haba ula yu ite ya wei uding dumbur harut lenti ula lek au te shim la shem ei ru u ritang kislahi. Ula ong te ya uso unum longshu hame lano ru. Te kumni ru ula yap terkong no uta uding dumbur. Hang ni ngi I ba ujisu udas ngau tangan. Bat habau tangan ukmi lenti ban yo I ya kisah. Habau I kam tam yu tau ding dumbur ula kmi lenti om tas ngite. Ngan yo bam no niu so ding dumbur. Ya ka bangan pendap ya kata ka jing tangan ka jonga. Ndoi peu se habau poi hau tau ding. Yu I tang kisla hendrei wat iso dan so. Balka ei ka bau jisu ule utim no ya uni uding dumbur. Bat mas nkran u jisu kei ka bajang I hang ni te kumni ru u la yap terkong no uta uding dumbur. Te u jisu dan kebor ban tim. Udan kebor ru ban kerku. Ukot iki kena wong to sya iki kena bikin wan syanga. Naba jongki long kahima ki beneng bangi I hang ni u jisu kerku ya kini ki kena. Henry hakani kepor. Utim ru ya uni uding dumbur. Ani nak syentur u jisu kami ke jing kerku. Nak syentur ke jong jisu kami ke jing tim. Udah kerku iki kena. Henry udah tim ya uni uding dumbur. Balai ftip. Namar udah bitar. Namar la tau ya uding dumbur. Ya kaba unmi kita kisah. Henry shim lami so. Tadi tang aku abang fikir ni kesni mementaru. Utra imat udam tu ki Briew ki bam sai so. Lesing long kerstan la bon senam. Henry imat kata ka bam bagan jaman sim kambiang. Lesing im pule bahai ka ktien ke jong blai lesing im dapat jingmut tan hiru hau try. Ni ban let shi jing shakri ni ban pulut por ban snap I jing kai. Mo na ka ktien ke jong blai ni ban let jing seng ni kum ta ter. Lesing im shim kia. Ni bangin pulut ya ka por ke jongi ha ka bi dai bat ka ktien ke jong blai. Tadeng ta le si ka ta ka la ban long ka daw. Ya ka ba ni la shu jarngam ha ka jing long niam. Hoi da pet na bar ta ani la jarngam itnat shisha. Ya kata ka jinglong reuniam. Henry pleng habu try wat ikiso. Dan so. Dan ye. Shujarngam la itnat na syabar. Henry ladawat ikiso habatur hajan.
Bat habawat yang tahu tiang ujisu shim la shem ya kita kisah. Ngasngau kan ke por mentah. Utrai utangan. Bat utrai kwa aban yui. Ya kisah haga jing im gejongi. Mdai tang ban shujar ngam tang haga jing long nyam. Henry bangin donru ya kisah haga jing im gejongi. Bangangai kini kisah kini lada ka biang bah ka jing ya dai. Ujisu ngakan mau ong ngalong mga uding sowan but pi long kita nat berkupa juga ulang unong sumar briso uong kita katenat ka basai so ukupa juga kelat ye kita katenat bagan kan kam sai so kambun dari katenat ka mom sai so ngorno ikum ba ukuparu mo ye kata ka basai so udah kemen udah penbahasa syu bagan sai so kambun dari kata katenat ka mom sai so bitar ngorno ia kata ketenat bala lum yaki bala tangno ia kita ketenat ading. Tapi kita hagan ni kesengi ke bentang snow kan sapoi ke por jong jing bishar te kan sapoi ke por jong jing bishar ke butrai uat ia kita kiso bala da shem ia kita kiso ke basmusi ke long baga jing tim ke jong trai kan ha alor jong kita ki Briew. Tading tang Jingmut U Briew mentadang dei kapor se pi dang ya kapor jong katelang ke jing jong pi rewat sya pinyak sa katelang ke jing terkong ni kata ke jing bom seiso itu ai pakata ayom jong ka per kan wan ha jing jong pi namar kapor per ijui ya kata ke jing jerngam bat ya kiso de ki bami. Tading tang kwa ban ong ifi ke sengi tang banju sa kapor jong katelang henry bagin ya no sya ka wipat ka ayom jong ke jing seiso banganget ap snap yang ni ke khubor snap ke ktin ke jong blai man laga sengi ngati kenal fi jet na ke ktin ke jong blai pin seiso bet botrai khbi lentiru ya ki so agi jong men sim na ke jing im ke jong pi so jong ke jing ya bangi puli galatia nilai puli bahaya kata galatia nomor san dekat arfar kita so agi jong mesim ke long ke jing ke jing sok ke jing kemen kajing baha, kajing sebun, kajing yai ne, kajing yai syaslam. Mo, kakin jublai ka ong kajing Jingmut bat ka bor halor di kendai teli kini kisok. Bu try, bu kwa, bakita kisok kin mi na kajing mi, baru kumi lenti. Bakita kin mi, te kumno kin mi, kadai yang iban kejit baha. Na kan dikatin ke jong blai. Bat ngin ailat ru. Bangin yo bo mensi makhoi untrai ya chim ge jongi bagi ni kiso kin mi shwa baga jingim jongi kan kut namar dalakut ke jingim ge jongi nele si utrai wanno lada wanno un bishar ya ka prthei baru ongan ai ke nong kat kum ke jingle ke jongki le se kat kum kata ke jingdon ke jongki Telada don ya kita kiso jong mensim la bae. Try de kmene en rei lada kim don. Try te ubitarfi. Tagade kita ngaso mengin sim kia man la kasngi. Ndai tang Shillong kristan rei to pule ga ktin. Patola aru ina ga ktin sumutho ina ga ktin dap dang ina ga ktin. Tapi kendo ya no pilaban sam ina ga ktin. Pilaban ai ina ga ktin. Mapin pen pai ya ga mensim jong kinong pop. Siya ka hok ke jong blai kita bedang im ka perthei ki bedang im ha ke jing te jing khom kita ki bedang im shisha ha ke jing dum ba ki bam tip ya ka tin kin snow tho no kin I tho kin shampang bikin yo eta ke jing shai mano ban yalap ya ke gospel lada pi yalap mano ban I tho siya ka ni ka perthei lada pi I tho yo jisu utrai ai pi ya ka ni ka kabu ya ka ni ka lat wai ro ka ni ka jingat kli ya ka bangin long ke jing shai ka perthei Tagade kata nginya kit lang ke lengkor ke jong try nginya try lem baru try ai bengin long shisha kata ke lengka ke jong try ke ba unang yo ban try hapo jongi ya ka bangin nang sei ke so ke jong mensim bat bu try nang la ban tai yangi bangin long shisha kata ke jing tai ke ba im ke jong ban long kata ke ying shong ke jong blai bangangai try ke khu pi ke ni ke sngi bangangai utangan shisha try ban yo I ya ki so ha ga jing im ge jongi
Tadeng tanga ngai la da fila la shi de khot ai ngu yu blay. Pi sngo to yu de khot pi imru kat kum ka de khot ai ngu yu trai. But am tang way art khot ri la shi bun tli ki de khot. But ya ka ba fin imru kat kum kita ki de khot. Ya ka ba pi fila la ya ka ba fi fila shempang ya ka ba pi la sngo to. Nei tang ba shutip ri ban imru kat kum kata ka ktien ka ba pi shem. Ngai try unang ai bori pi unang khalat ya ga jing im ga jong pi kano no ka ba dei ban sno ga jing im ga jong pi try un ot no un khalat no ka ba kum gata ba ngai un prun ya pi ma ong tin paring un prun ya pi kamut un pen wador ba ya pi bat ya kata ka bum dei ta unu sha atat ba kan sno api bat ya ka ba finang la ban sei so man la ga sngi na ka ban ta ka buram ga jong try ba ngai ya ka ni ka wei ada pi pinang penrit ya dia kamat jong trai. Ada pinang penrit ya dia kamat jong trai. Kecik im ke jong pi kan long sisa ka basisa. Kumba ngiu i ha ka balong praktikal kitnat ki barit de hang ta bagi jumi baru kisah. Mde hau tenat he ha kitnat ret ki jumi kisah. Tadi takat banang penrit kata kisah kinang sisa. Kata kinang mi ha ka jing im ke jong pi. Penrit ya dia try ngas tenat ben kut dengan ni dekat nak city ke jong petros ke city ben kong jo kalau nombor san dekat ke ben riau kong tu penrit ya di hapo ke kti ke khubor ke jong blai ti un kraw ya pi ha ka ya ke bet la fila penrit akan ni kti ke khubor ke jong blai ben kraw ba ya pi un pen sai so ya pi un pen nan kam ya pi ba fin long shisha ka daw jong ke jingker ku ki babon ki men sim penret ya dia men kam men penhe men toi ru men penhe men toi ban sarong ri tang ban shu penret ban sai sa ngai ngan duai ni ka pon am ta jong phi bu try ka khui phi ka ni ka por ka man ta try thangan bang ngai uni i ki sa ha ka ji im ka jong phi in ya duai try nga ai ngo bang yo in ka ktien ha ni ka sngi ka man ta ai ngu try bang yo ya ka ni ka por ka ba kodor ya ka ban pen sngo ya ktien ka ba im ka bi shisha ka jong me ki khon jama nga kran ka ni ka sngi kin nang long ki ba sai so kin kjit na me try na me uding so wan u shisha kin kjit na me ko try na uta uding ba bagi ni khon kin long ko kan rat ki tanat ki ba sai so hallelujah nga dwai nga kar khu ya fi ta ka ba sai so fin da sai so shisha pin sai ki so ki jong men sim ba finang long ki brio kan ki ba pen snow ba bat ki ba ai jing tengen ki ba ai jing dap you blay na mar chisu tengan bat abu wat so ushem ki so aga jing me jong fi unang ker kui fi unang pen sle fi pinang long kita kin ki ba utrai unang yo pen penan kam bless if you nigga ski ba finang sai so krai laipo in ripo shispasha hagar tengu chisu ngada ker kuno amen amen Rana kerkui pi in sekindo biang la shai ka sngi haga wai pa ka bos step boleh nanti ka buram ju amen But on this day he says, ngan penyeng ye pi ko ko